Presiden Badang Syajid jangka United Democratic Party State Youth Wing ubadairu UMLA bat Menteri Sorkar ubah Kyrmen Shylla ulapan pau baka parti UDP ka Kwah baka sorkar kmie kan aino ya ka inner line permit ka badai ka mat ka baki pait ba jangka jylla ki Kwah habaya keren bekilat pathai kubor ubah Kyrmen ulaong baka sorkar jylla kalashim kya bha ha ka baya dei bakani ka mat jing angno jangki pait ba bat kalong ka badan kam yu Menteri rang ba ka jylla ban buat din halor ka ILP Nalin jungi ngir kwa ba kani ka ILP ba bangin yo kloi mon mar kade ke jingkwa jungki pai ba jungi na du manswa hadu menta ki yut jungi ki dang kwa na yikmi ya kani nalin jungi ngir kwa ya kani bakan urlong ban ngi skem ba ki ek ngin sab kan sapoi ka ta discussion jungi ru ha ka party ha ka body jungi ba ki ek badon kam nalin jungi ban le na menta ya kani yo la se don ki ek ba kini kirang ba jungi kini ai jumun ya katangin sa shim but yo la se haga resolution rungin persyang ban wanra te yamanta hingin padon ke ban ong hajungi debat kani ngila i ba len jong sarkar ru kala persyang kini ngila shim ga collective decision ma ke resolution hapoh jaga assembly dari sa setang ke jung boden len jong chief minister bodan burom but ya borok ki kalik ministers te ya kani hingin dang ya ni don ke jingkermen ba hakawi ke singin yo ya ka ILP na bentaban protect kende ke siap hoi ngila don ki protection as of now and ring ngidang don kam shushu protection is our priority.